Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kaseng hinitrap acik National Movement HNM sengkemi kelapan pau kajing babe habla kalapdiang yuba Louis dong namar hakaban engkong ulayat hu ba unyalam palat spangut kidikot enda ula kliap lama ya kapur people movement handai haba ula penyesok kaseng ula wanyalam tang sangut ya kidikot hakajing kendu berkilap patai kubor ha office trikam hamau kasyang uba alam prang karbani uba represent ke HNM sengkemi ula pensyairu ba Louis dong dai bersau perla namar haba ula rong syaka HNM latung u kum astan general secretary hakajuk kapor ubalam perang ula kubur bakaseng kam dan pisa kumbala keno de balwes namar kam dai kaseng ka syuda wa pisa hendak kadai kaseng ban syakri yaki pajba HNM Central Body minta resmi halor jong bilai teli poin ke number 1 golong ba kajing muslia plat jong ki kharne pali hapolong pi kabar halor kajing wanra barabar jong ki kharbang na ismati ya kajing pani perjat penreu khantam haba mentak ladon ka jing chong sop suksan bat kabalai golong ba ni kwa ban pensyasya panma jong penreu halor kajing pensutu pakla jong astan gs berim jungi iba Louis dong ha dai bat ki kam jong kaseng te ha dai bat ka kam halang pi liang jong ka HNM ngila sim ni rai mata lomba ka sarkar ka ha pandai ban simkhya hai kam namala kine ki khane pali ki wan ban muslia manla ka por ha gari ki jungi kaseng kam pan se ban ham ban ni ro ni ham ban muslia ki nepali ki bersong ha kalem ka brinyo trap la dai ha boy la dai shlom bat ha dai bat ka jing wanra jong jing per jak penreu jong ni kharbang dari smiti apne kari bechungi di astan chipersing sketjungi belo shine sapen shine bat ha bai dai bakajing pensuthu bakla jong astan jelas seperti berin jungi balus dotdong nakaliang jong ka HNM ken basai bangim don por bania ka wang kti bat ki pardok pusnam Henry menta kalong ni supun saya ki jisha ba katkum kajing ong jong ibalwes ba nakadaw ba itung GS ya ubom dayu dikhat ubadayu nong saj an ha kam GS jong ka HNM salbori ka HNM ka kwa pensai ba kam dai ka jing thong juno no simet rai ka dai chi rai da ka executive committee jong ka central group wai na mangi ba ulong fit ban yalam ya ka jak benreu lang ba ka HNM ku GS bat ka ju bol ma kwa pensai ba u balowes do tdong na paburong ula klet moi la de ba umpadai di khot rai ulayo direct kumbu astan GS jong ka HNM Central Body bat ha bai dai bat ka fon malu iong ba ka HNM kat ka seng HNM ka seng ba he kam don fon wachine yaro nagaliang jong ka HNM Central Body ngi kwa ban pensai sha ka jak benreu bangi kubur ka ta bangi don fon namar ka HNM kam dai ka seng la ka fan department jono ki department hare ka seng balang ka pressure group kaba traiho ya kari bakat penreu bat nado usna ma ter frag bangila sengi ka ngim don fon namar balai ngim ailat ba kino kidi khot jong seng ba kin krong pisala ne kin dawa pisa ha ka tang seng tan nam ta jong kun man to shiman bat ngi suthu sai ba ka HNM kam dai ka seng ga ba ngin yele thma ta ka pisa tangka reg ka seng ga ba trai loi bat shakri mon soba ya ka jak penreu bat di kecela hi ba wei bat ka wei ga ba yong ba in sami no ibal dap mi tam in sap pensai pat ba halal ka jeng kalawai ka jong i bat i ong ru ba endon kumba san pon pungot kis bami naga HNM
te ni kwa pensai bakan ai tang ke jing bakla shu pat ba na supan kan mau ip ka ppm po ke jing lam jong bolwis kiram tang sangut sangot nga try pula banu ilang ba hagi press media te po shong club ka ba ka H&M ka priang bolom iki bat iong ba nga babe banrung ha ka H&M ba ka don ke jing tan talai ka don jing tan patron hari ngiru ngi babe bangi priang ya bolwis bren lam jong ka ppm na mangina perkhat ba kidon kumba sport pomot region tang south tan bot bat habade bejing tan patron ngani thu ip ka H&M hi berway kam don kum ta jing patron dai tang por ba tang don i bolwis ka seng bat i babobi ba suma ka seng ka don ke jing tan patron namar ba ki kni pos bat habade berong ba kit sami saupos ni pengot ka de ka jing pensutu bakla namar wana laban circle ru general secretary jong ka H&M laban circle mentau so wan na office man pensai yang don na pok ni krem bam i ong an ni parisai bat na po boy ro ngai kendo yo wei pusan ba rang ba di district ibadai ppm mamanswai ong balwis yang iru lakro tang bangi ong ba stang bobik ba phep na ke chna tene ai unyo ta sa thosun pongot habawat ki ppm jung uru ngatrai balapan mi tanalaban henry na kumbau ikam ba na riboy na keleng ke jaka mut kadai tang jing pun sutu bakla shi pai ba bat kabangi susi kum ka H&M ya kaba ipin sutu pai bakla sha ka ri jeng reu ong baka H&M kadai ka seng ka bat ijri it put it sam it khandau in siap tang hakal ko hakikat kubor ngakwa pensai syakari ke bat kejak penreu mano bahyar sya umtnari bo district ban be ikut asam ban thang itu ke ying onsna bi an ka sarkar asam akan da siap hato ni it put exam tang kot kubor lane gitu ki press media hato ke sutok house name ar hajar khatlai hiar seblok one ban penprai mau put mau sam balas thung bi an da sarkar asam hato ikut kubor no ba silong gitu but house name arja ka khandai hiar seblok tu rata chera ban thong ya ki maupot ban san bot kum si benta ban yada kerpang ya khandau siap put usam dan penreo hato tu seban sutok hato ikut kubor silong tan ki rupang ki no sanima ki sutok but house name suaban kut suami usnam arja ro ni song klan mongor hang nei haris lo sekretariat bandawan ka sarkar meghalaya sarkar India bagi penbaik no yu pudusam hato ngisu ijri ngisu it khandau isyak ngisu it pudusam tang kor kubor ni so ba kiri ai baro kide tang ka jing pen tho bria ne ka jing pen sutu bakla jong as tan sekretari barim jong seng bat ngimso ai kata henry ni shania telimlon haki pat ba jong ka jala meghalaya ki bade ki nong pet perman ba ka H&M kadai ka seng ba it khandau siap it put sam tang ka ktilan tang ka kubor komba ong ibalwes ne kadai sha ka seng ka ba don sha ka ji klit am ta put usam ka khandau siap jong kari par ka jat na kalian jong ka seng hi hadian ba ngila yo i kitu ki jingja ki ba hai chamiti ag ba kini ki khar ane ki rio ki break ba dena goi gajat pen rio ki shim kabu ne ki wanra e ne gajing tha jing kulmar ba jing roj ka jong ki ka sanchar khadar jong kari khanda ko siap ka jongi haju ko poru e gajing shim kabu ba gajing kai lat ka jong ki bor bli khmi ki bor sarkar ro tina kalian jongi jong hukum ka sang hi imradon chibun kentian badong ndai tang gajing kentu e ki bor bli khmi ki bor sarkar bakin shim kia ka bai de bakum gine ki brio ki bashim kabu ki banwanra ai ki jing kulmar ani ki jing per jimut ki jing per jat rio kam tam ki jing per niam hakari ka bi ki jing ka badairu ka sekolah stir pa kinom yo la bat penjot ya ka suk ka san kum bakalong menta mane wal hapdeng ka jimat ka jing gine ka klam ka jimat jing ki jing ka perthai bar ko penban yu i bang isham
bagari bujai beriu jungi hagane kenting dal pedang jing song san tela da kom kini ki beriu ngi aila makin penjat ya kene jing song san kan kata lut yang ngi lam baro bana kum kasang hi ha lengba jong kene kom jing song perkat kam ko kerki ilara ru bangi lapan baik ru bahkan dan ke jing le kendu ban ke jongi kum kasang ya ki bor ki dei kmi ha ba dei ban kini jing ja ki baja